Pedang sampai IP ke perlok suggestion cakap ni ke channel hagan ni ke video ngan ra IP ye ke poitri syapang ke jing padri ujana nak mat jong utrai te elementa ngine pe no ye ke ni ke video aduk bandukut ke ketin utrai kalawan hujana channel ne be tu khilaj ban panbana tu khilaj perta persya eka jing baman jongka kiwan pau hakmat jonga andre ujana ulla padri no shatarchis uprakhat ba online ban lej no chaki hangta ula lej her no sha japa usiwi ka baileng ban lej her chata utrai ulpan mi ka eryong bajur ka leng bu usong kamla shu bantur kiriuleng ke leshap teng shikat dai namar ka leng kala sha kenting shape kala bret no sha durio yakimar bakhya pan sting yelade kanang ban lej na jingma kal er bajur amla shu ban batai kan ba ujona uyok kya langai kumta urang ba leng ulawan hau ula ongko nong thia mimut ayu to khi tu duwai hau ble jome pa un pelai yangi nakat kane te kilap no ye ka jing khalai hangta pantip kadau jongno kane kajia ka jing khalai kalahap hau jona namar ula phedre nakmat jong uppa kita ki briu kala shapteng shikadai kila ong ka ei kane ba melale kita ki briu kitip u phedre nakmat utrai ngilek kumno yame kadurio kan jai ulo ong shimbret yanga shaka durio namar ka ktin utrai nga klem sutnyo tikile shimbat bret no ya ujona kadurio ro kala jam jai hangta utrai hangta ulapan khra ya udok kha khanang ba un ngoi tali ya ujona lasngi udon hapo kpo jong udok kha namar jing jenjar upan ma nakmat ukpa namba mele bret yanga shaka bajelu jing duwa jonga shame ai kin kiu jing at phalung jing khi phalo kitalep yanga la shop no yanga nakmat jangme ko pa utrai ulas ngeu hi una po duriam upha yu do kha ban pri ye u sharang keu haba arsen kakten kawan hu jona jaj uyeng ban lek perta persya eka uble un kerkhu he phi ke bas ngap pat pe yakani ki video uble shibot